Kohimen kopara bayir hautrai Jesu Christ. Ujisu hikai yang imintakasni Shapanga jingkredor jonga longing longsem. Shapanga jingade jongutenga bat katenga. Bat kumjuru shapanga jimba kaba ukmilenti naka jingya menjur bat ka jingieid jong uwe ubriu bat kawe kabriu ha kabaya solang kawe lembaga sakramen jingkandi kurim. Ujisu kren kapa hangne kumno kawandur yakiingasem. Ka jingwandur yang kaingasem kalong lembaga jingkongu, lembaga jingieid, lembaga jingaitilul. But ladangi puson ban sautu yakanege jingi kayu jisu ngila ban yo I habangi kren shapanga sakramen jingkandi kurim ne shapanga poika poimen kadon ar binda hangne kawe ka binda kalonge jinglong brio kawe ka binda kalonge jinglong ublei yaka jingkhleh lang jong ka jinglong ubrio bat ka jinglong ublei kapin vandur yaka ingasem Shumudur lada haka jingwan lang jong way shinrang bat kawe kinde kila rai ban shongka shongman Khlem kane ka jingyam menjuru ble bat ka jinglong uble kata ki ingasem kanumla satya ban yang imslem bat kumjuru kata ki ingasem kamla ban pinvandur ya ka saindur uble lemba kata ka jingyam menjur bat ka jingarai jongki Nagataka daw ko himen ko para ni karen shapanga sacrament kalong ka jingpan vandur yaka jingim jongi yaka inkasem jongi lemba ka jingkhleh lang yaka jingieid uble haka jingim Khlem kaneka jingkhleh lang kaneka jingieid ngimla ban pinpura yaka jingim kabamod mallaki inkasem Kide ben shimkia hadu kata yaka jingdon uble jingieid uble badka jing shakri ya uble badka jingkongu uble haba ngi minus yaka nega benda lese kumbang yusno naga shiti jongu jacob bakuit haba pi ong hoid ta ong tang hoid lada pi ong em de ban long em wat num smai lada ngi smai Khlem snowtu but Khlem minjur yakane kanyalam yangi shaka jimpenre. Nagataka daw born sin haba ki briu ki minjur ki smai ki ong hoid henre shalindet ki ong ihem. Kataka jingjubab kawanra pinban shaka jingjot omde tang jingjot yaka jingim chonki henre ke jimpenrem haka jingim kaban sawan. Di nagataka daw ngideben puson jilliu kae kabangi menjur kae kabangi jubab kae kabangi kongu Khlem kane ka jing sautu ngimla satya bante yaka longing longse tingidon kampan puson hage jingim chongi let's say pi ki longome longopa ki bas ngap yenga let's say ki kon samla ki ba mut ban penkra yaka jingim jombi but bante yaka longing longsem pideben sautu kakam kabapi im Bat ka jingmenjur kabapi pitte kalong kabahakamat ujisu hakamat ublei bad pimde marwe henre ujisu don nagataka daw pimde shu ar pilong kawe kata ka factor kata ka bor kabapinyatli yangi bad yepi barro hakalonging longsem kalong ka jingdon jonguji Khlem kata ka jingdon jongujisu omdon iveiru balabalong ke bayatli Khlem ujisu kadon ke jimpen pra. Khlem jisu kadon ke jingjot. Khlem ka boro ble kadon ke jing sosi. Khlem ka boro ble kadon ke jingdu jingkarmen. Henre bat ka boro ble boro jisu. What haba don ke daw ban du jingkarmen. Kata ke jingdu jingkarmen kan kalalong ke jingkarku ya ki briu ki bay ya drangkat badu jisu. Nangta shushu ladangi puson ngilaban yo I ba haka Poika poimen de bandon ke jing shania iwei pat. Ulog ushania ya kalok ka shania ya ulog barlemba kane ke jingya menjur ba ka jingim jongi kanang seizo. Tinagita ka daw ko himen ko para jing shania
ha uble jingshania ha kibrio namar ngala ong ha ka poika poiman don arbenta jinglong ubrio but jinglong uble jingshania ha ubrio but jingshania ha uble habagi shania ha uble kipdiang ye ke baro kaba uble uai haki but ki snokemen kum nuksa ekikon habagi shania telilan ha uble ki kloi ben pdiang ya ki kon baro ha ka jingim bad ka jing don jongi kon kalong ka dak ka shin jonga jingieid uble bad ka jingang no jongi na gabenda ki kon ro kalong ka jingtrang jongi banya solang bad ka jingmo jong uble namar ka jingim kana wanna uble bad ka jingim kala sumar hakiyinga sem dei nakataka daw ko himmen ko para ni don kam ban pediang ya ka jingim namar ka jingim ka wan shangi omde ke jingim jongi hendra ke jingim uble habangi pediang ki kon ha ka jingim jongi habangi sumar ya ki ngidang burom ya uble ha ka jingim har ha ka ju ka dor ki kon ru ki don ka hok banyo jingieid na uble ki don ru ka hok banyo jingieid na ki kon na ki kimi ki pa nakataka daw haba poy ya ka jingshania warlada don bon ki daw banya pait hapadeng uppa bat ka kami kinum treshu namar kiyo I shalenda jonga jinge jongi ya ka jingdon jongo uble ya ka jingba jongi kon ka jingieid ki kon ka jingdon kam jongi kon bat ka perlong ya ki biang ban rai ban yatelila nangta bon ki ingasem ki don ki jinge bon ki ingasem don bon ki daw ban pen pai bon ki ingasem ki ward ya kalat ka lendi ban light luit na ka jinge let's say ulog ward ya kalat ka lendi ban light luit na katanga ka basniyo palat ka jinglong let's say ka katanga ka ward ya kalat ka lendi ban light luit na utanga basniyo jinglong ubam kitkli ya ki ingasem henry ka jingang no jungo blei kalong kitu ki longomi longopa kide ban sange ya kalat kalendi ban pinbai henry kide ban wad ya kalat kalendi kumno kilaban pinya solang kumno kilaban pinjanai shushu ya ka jingieid kabamud habadon problem haga jingim jongi habadon problem haki ingasem jongi ngide ban sange ban wad ya kalat kalendi ban pinjot ban pinkalat ban shonkalat henry ngide ban wad shispatili ki daw saudong jongi hapo jongi ban pinyaso bonge briopat habadon kawe kalat let's say shim nuksa don namar haki kon kasi bon ki ingasem ni don ki uppa ubabuait let's say don bon ki ingasem ro ki chijur khlem sauto yakane ka jinkot jongo blei ki wat ya kalat kalendi ban pinjot let's say shumnuksa shonkalim bale ki shonkalim kadaw kalong kimpat sauto ublei ushong hapo jongi lempa ke jingeto shonkurim omde tang maki marwe ki shong henry ujisu shong ningko hakadonut hakamensiam haba ki rai ban ino yakatengane utenga yakabakela menjur ban imlang ki ino ningkong omde ya utau briu ne kataka briu ki ino ningkong ya ujisu na ka jingim dei na kataka daw kataka jingle ka kelalong ka klim namar ki klim lupa khau blei ki pinken ya ka jim menjur tinakataka daw ko himmen ko para ngimde ban wad ya kano kalat kalendi ban pinjot henry ngide ban wad ya ki shispatili la namaru blei udon bon gilindi ublei udon bon gilat kalendi bala ban terwa lese ngi ki kubriu ngi wad tangka we kalendi lese ngi wad tangka we ka jinglong ha ka jingem jongi ngam sautanad uni ubriu tenganum treshu ban shong henry ujisu pat wong ngas ngautanad ya barau arngut ban ngam lashu ban pen kalad yaki namar ka jimpen kalad yaki arngut kalonga jimpen kalad ya ka donu jongo blei kalonga jimpen mong ya ka donu jongo jisu nakataka daw ublei utreshitom ban benyaso ublei utreshitom ban penyalong kawai ki briu pat ki treshitom ban penbra badu jisuang kane kamde ban jia
Kane kamde ben jia hapadeng jongi. Nadu kapor jisu lawan ka yingkasem kanangyo ka wa ka dur ka dar bat ka jimpura. Ko himen ko parang idon kampen duwai nagabinta kane. Buon gibrio hakane ka juk ka ba minta ki imbij. Kim sautu kahe ka ba kidang le. Kim sautu kahe ka ba kidang im haga jingim jongi. Buon gibrio kidang perkatang elade shimet. Kim perkasyu Blei, kim perkasyu kun, kim perkasyu ka jimba jongo Blei. Tungin duai babaro ki longing longsem kin sautu yakane ka saindur. Bakinang risumari ka jingim jongi. Bakinum long ka daw ban pinjot, bakinum long ka daw ban pinbra, bakinum long ka daw ban pinsunia, yaka jingieid Blei ka jingkhleh Blei haki ingase. Itu ay nakapinta kane ka jingai hakane ka yukirish bakui. Jisu bei karko kardo malaki longing longsen. Kam dami hakane ka sengi burom jong ka Maria teisuti nongyarap jongi krostan ngi aiti malaki longing longsem jongi krostan. Bakinum pinbra kinum pinjot. Bakin kain kordore ka sakramen, kain kordore ka jingkhleh ka ba melabu, bakin lang yatso. Ngi tuairu na ka benda baro ki longing longsem, kila pra, kila jot, kila Khlem, ba ka bor jome kanang tray kam halo jongkiru. Enyaro ya utrai Jesu Christ.